Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Meghalaya State Planning Board hapo kajing lam jong chairman ba lam board malngyang rengkat kajing senran lang jong ki officer katnat PWD ki hepulen bakan top USP ka East Castle District u Davis and Marang USP traffic uba Bashan je lalu bat kiwe hannen kasngi kalai terik ubana risau rajakat pra kila her le jurep yek jaka balator bat ki bam pendan kamsho hasilantar ka surok jong kanong ba shilong khanang banweng yek ki sokodot na kajing thang kali ka bajor bha ka balapan soksat yek ki nong let nong wan man kasngi hakani kanong ba shilong ngin haban weng ngin ka problem ngim la shu ban shuong bai bangin chepet ngin ya ot man kasngi ba traffic ki kimigi pa ju kina school kung mga ong hatusngi ba kim poishu sipo ki school on time kinong tray office kim na aban poishu sipo ki office gibi tray on time tigini bangin haban persyang ban cut down ni ka problems report kolong kumno bangin la ban kumno ngin la ban design ni kani kumno ngin la ban shift gini hang nu gijaga ki bangin shift but ya kanu ka portion ka bangin take over kita gidi gi banta gi bangin dang ya prakhat tingin abe ye report approach lang ho nging ila ekren man hakani ha review meeting ka bangin akhot ye ki line departments bope ba nakaliang jong ka education kinsa ekren bat ki institution ki bope ki na po sa social long nawing na on to see ba way khuna koi kali te da ka bangi penduna ya kajing penmi kali kamot ngin propose ki school bope bakin kanong mandatory te bakin haban tanong kambit diki school bus phi ka step jungi kalong ba hadin bangi suthu ba kata diki intention jungi hangning ong bakan long ka multi storage parking space kamot what yegi tourist taxi kibadan populous bazaar badan haine ni jaga kamot ngin ay ka space yaki bakin don yaka proper parking hangni kata diki intention jungi